Presubhai pi sekanika episode kepala pusan jong kesengi jipun kre nak benta kesengi Pentecost. Patra ha ka niki jipun kre nak ta unu usnem ni aya kini ki paragraph baper na ka Catechism of the Catholic Church. Pada kini kesengi kepala pusan jong jipun kre ya kini kesengi Pentecost ya pet na kini ka Catechism of the Catholic Church nomor inyo spotlight puai. Kini keba keren siapang kasngi Pentecost ke ikbala jia ha ka Pentecost pada ke jing tese jong Mynsiem Bakhuid ha kasngi Pentecost. Ha kasngi Pentecost ha baki nyau te yau jong ka Paskha kila poi sia ke bakut. Ka Paskha jong ukris ke la pura ha ka jing tese jong Mynsiem Bakhuid. Kamut ka Paskha kamut kena ke jing light apa ring yong Passover kajing light jong Chris ka Paskha jong Chris kala pura hajing te sei jong Mynsiem Bakhuid hakasngi Pentecost pada kene kesengi la pen pau la ai bat la pen itu ya Mynsiem Bakhuid kum u jinglong blay kum u person divine person hakajing pura jong u Chris u try u te sei kerhai ya Mynsiem Bakhuid. Ini page ya ka reference jong kani na ka kam jong ki apostol. Kalong ke ba ar kerkhot laipu ar hadu laipun riu. Ublei ula pen impat ya une u Jisu na ki bayam bat ngi baro ngi long saki ya kani ke jing sisa. Lakentiu ya u sya ka kamon jong ublei bat anda ula yo pediang na ukpa ya Mynsiem Bakhuid balakular ula te kerahai ya une Mynsiem halor jengi kumba piyo i bat piyo sengau menta kesengi udabir hi syamlech syabneng penban ula ong ya yawe ula ong hautrai kenrat jenga toi Shong haka kamon jenga hadu bangan penlong yakinong syun jume kajing yuk kejat jonga. Kini kebarsim na kasam si spa si pau dukat iwe. Baro ki pat Israel ki deban tip sai kedar ba une u Jisu ya uba pi la saknar pena u blei u penlong u kendrat bat u Mesaya. Kini ke ba u Petrus la kren paj ba da ke jing silur hadin jo ke jing tekse jong Mynsiem Bakhuid hakane ke sengi Pentecost. Kini kan penlong ru yang ikum ju anda ngi sya yo Mynsiem Bakhuid bu un trei si syahangi ngi ki Kristan ngi yo ya kane ke jing ai jo Mynsiem Bakhuid hakasngi bangi priang ya ka sakramen baptisma bat haka sakramen jing pen scam ngi yo ya ka jing pen scam jong ke jing ai jong Mynsiem Bakhuid bat habangi ailat ya Mynsiem Bakhuid ba untrei pengin kongo ya ka jing kento jong Mynsiem Bakhuid in sa long shisha ki basilur la ayangi ka ne ka jing silur tambangi ting ban petri kam ya ka ne ka jing silur bat habangi IT pura ya lade haka jing pinya jong Mynsiem Bakhuid ngin salong kum une Petrus uba kedeu ya ka jing bakalah ya ka pop jong ki tu ki Israel jong ki tu ki no yalam jong ki ju ki bala penwan ra ya ka jing penyap ya Jisu dikan long ru kum ju yangi de haka ni kasingi Pentecost ka ba ni Petrus ula kren ule tu da ka pasai ba u Jisu u te kerhai ya une Mynsiem halor jongi ula ong une u Jisu ula te kerhai om de tang kendiat ula te kerhai ya Mynsiem haka jing pura jong u Chris u te kerhai ya Mynsiem de u Jisu udai ma u bala ai u la yo ya une Mynsiem hajing trelang berbeli kepa bat u ai hangi de ngi pat ngin le kumno ngi di ban pediang ha ka jing long khoi
jong kamen sim haka jing long khuj ru jong kamet bat ki kam jong ka do ngin sapen khuj bat endai ngi lapen khuj ya ki kam jong ka do bat jong kamen sim jongi ngin salong ki ba syak ta haka bor jong Mynsiem Bakhuid ba ngin syak ta haka bor jong Mynsiem Bakhuid bangin syak pen ya ha Mynsiem Bakhuid ke bangin de ban le ngi de ban long ki Bakhuid ngi de ban long ki Bakhuid haka jemut jong perkhat haka Mynsiem bat haka long do ru kini bar khat ki banta ngi de ban long ki Bakhuid namar lamdang ngi long kumta kan ngi jing tre jong Mynsiem Bakhuid un nom pen pau ila de lang bai jongi namar hapa ngi im haka jing boman haka pop ngi set up ya Mynsiem Bakhuid ya ubangi la ya pediang haka si baptisma ingin pule capang kata haka kitab jong ke jing start kalong ke banikong ke dekat ke pasau ngan pule kum ni napa ke jing start kan omrung dalilei haka Mynsiem baselas new lemne kan Shong haka met batek merau kapap kajing start ni kajing start ke de ke wei ni kajing ai jong Mynsiem Bakhuid ke wei ni ki nyau tu jing ai jong Mynsiem Bakhuid te ngi kwa ba Mynsiem Bakhuid un tre pura hangi Mynsiem Bakhuid un ai ke ni kajing ai nyau serta ke ini ben le kalong ban pen khuid ya kapap nangi ban pen khuid ya kajing boman nangi ti kum tangin sayo ken ya kajing tre budon por jong Mynsiem Bakhuid te mata kasi tungin khot biang ya ni Mynsiem Bakhuid ya po jungi pat ba un pen i yangi ya ki pop kanang bangi dubla ban let pen khuid ila de lemai jong ka sakramen jing mapop hakas teng pa bu kun Mynsiem Bakhuid amen wan Mynsiem Bakhuid pen saya ke donut jungi bangi du i ya ki ek badai ki jong blai wan Mynsiem Bakhuid apo ke jing mut jungi bangi tip tu ya ki ek badai ki jong blai wan Mynsiem Bakhuid ha ka don hut ka chungi kam ngin dublong tang jong blai ben khuj pat pen kentang ya kat ke pangi perkhat ngi kren pat ngi le knang ba ki bro khoi kin long nakabanta ka buram jong blai amen hak stem pa ba du kun ba Mynsiem Bakhuid amen tingin sia puson biang sa ka singi ka balasai